mention the AFC. I mentioned the AFC. Kalalong shisha kabalapan kemen ikipat ba jang kiprat ligishnong kibadan hakathan tasku hari boy sepngi. Hakaba mentagas ngi kilayo ban sakhi bala pleno ya ka sub center kabadan hakashnong tasku batla ban ajing sumari kipat ba kibadan hakatikathan. Ya ketiga sub center lawan ban pli da uba S Sotun MLA Jirang harengkat kejingadan lang uba Victor Rani MDC ba El Lapang chairman kasenjuk kishposhnong ba G Rani Sardashnong tasku nang ta ki doktor kinong yalam shnong jong katikathan lembat kiwe pan. La aru ban kedaw hangni ba ya ketiga sub center kadai belate la khamslam bat kelas dang ru ban trekam malumala hakiti ki arsna malalen. Hendai na dua bala pelipat ba mentakas ngi kabamut ba ketiga sub center ka satre kampura no bat ban ajing mentoy shisha ikipat ba nagi pratli gishnong kibadan hakatiga than tasku. Kinongkran hakatiga sngi kilapan pau ba kanongrem kabala pelong ban la ban pleno ya ketiga jaka ajing sumar kadai namar gajing shimkhia jong MLA ka jirang namar wat haba ketiga sub center kelas dang menjot ban pra hendai da kajing yarap jong MLA ubala yarap ban shnapen bha kala pelong ya ketiga sub center bakal long ka babit ka babyang hakil yang baro pau ya kajing soburom kajing songo ya kinong ilam ya kinong mikmat ke bashim kia ban warra ya ke sub center kaman long kajing mentoy na kumta kipat ba ban hadin lagi paus nam ba kamiyo ban play lajan poi saka shipong khatar snam khasan snam ba kamiyo ban play ya ke sub center nakliang ki nong pnya snong nakliang ka sunjuk ki shipong snong nakliang ki sojas nong ki repair ki jukundu yang nakapor syakapor hadian bangala simti kumu MLA bat kilawan ban kepat baya kenika sub center dai ban pen urlong no ban pleno bat bakanyo ban function bat ya kenika jingbo teng ban play ya ke sub center ban officially ban play ya kenika sub center kadai hakaji pendai lang bat nakatau jong ka klam covid ni kumyo ban play hakidu por ka jing tubu ka jongi ngelai bu ban play ho jar kat khandai hadin shwa ban play ya ka sub center ngila don kata ka jingwan jungo ka jongi ban page ya sub center ya ka condition jong sub center bat nakliang jonga kumu MLA hakidu por ngekren ni ki pelok rang ba baro ngong ngam sodai ban play kan ke sub center ka bala job rathai kan manamar bahadin bala dapsna kempala ban function bat ngalayo ke ji kren bati ban ngal pa diki ba ya kan ke sub center ngin ha ban bu biang ya ke jing dawa ya ke jing kerpa ka sorkar ka health department nakamata ban marmot hagibidei bat kan ke sub center ka baro kitip ki doktor ki staff nurse baro ki ba wan matmi yang kudu por matpet ya ka condition ya ka jinglong jingman jaga ni ka sub center ka ba klempat yo ban play henry ka lalong ka sub center ka bala jot lupa tena kaleng jongang soban ai ka burom mai jero ek sarkar MD ag jinglam kat jong ka jong sa konrat ki sangma badai u honorable chief minister jongi yo health minister ki bala priang ya ka jingkar pat ka bangang labu ban ai ya ka major repair natip ladap panchna tenway ngikwa ban ai ya ka major repair namar ba ka condition jogane ka sub center ka de ka balajot ka ba ngikmla ban mudur ba kanjot no ploy kempala ban play ka jingkwa ka jingtrang ka jong kipat ba om dai tang ki soda shnong om dai tang ki nong lam shnong juki pat ba ban yo ekala jing sumar bat kala kren na ka posho por ban play